Kino kino kibriu kiba layo amat ia ka jing pelaj lane ia ka jing pen khia lane ia ka jing pen em haba kila yo ban mat ia kita ki jing le kiba phla ke jong belai ka babot nang ta kalong bagi kwa ban penlut ia ka por jong ki ban ia selok badu belai ban syong haki kijat ke jong jisu haba ngi pule ka Bible ngi ken mau yo tu ubriu ubana gadara uba syongso ngi pule ka Bible hadin enda ujisu labe no ye kita gikso bat ba utau briu ula tip briu bat ula pongjan ka Bible ka yatho yangi ula syong hajan ki kejat ujisu kino kino ki briu ki balayo amat ya ka jing pen khia ka jong belai lane ka jing kar khu ka jong belai lane ka jing pelaj lot ka jong belai ka jing pen em ka jong belai kim hon ban shu syong halayeng lane kim hon ban jengai no belai henrei ka bagi terang ha ka ban sem jong ki kalong ban yo ban syong ha ki kejat ka jong jisu te haba pidon ha ka ne ka yeng ka bakentang ka jong belai haba piwan ha ka ne ka Bible study ro kamen sem jompi katrang bandon hagene kajaka namar ba ublei ula pen em yepi ula thau thamai ya ka jing em jompi ula pen khia ya kamen sem ula pen khia ya ka jing mot ka jing perkhat ula pelak lo yepi negi jing te jing khom ki bor ka jing dom bat ka ba pi trang pi angnot kalong pi kwa bandon ban syong haki kejat ke jong jisu mdei tang ba piwan hang ne ha Bible study henrei halaki jong ki yeng ki samro pis ngau tenat ban penlut por ban syong ha ki kijat ke jong jisu balai namar ba u jisu ula pelai lo ya ka jing em ka jong pi te ha bangi don namar kata ha kene ka jaka kamot bangi wan ban ya selok bat u jar jar ban pendem ha ka jing duai jar jar ban pen kre ya lagi jong ki dok not ban pediang ya ka tien ke jong belai saka ei pat ka ba belai udang don ban keren ha pedang jongi ha ke ne kamit ka ba menta tengen ya no syaprang kani kata yo baladep ngila yo ban ya keren bat ban pen kut ro ya ka tu ka subjek ka ba kumno ka jinget pidon ngila ya keren ya katu ka bentang ngila ya keren ya ka jinget ngila yit ya kirukom jinget ki baper bagila ban yit ya lade ka bakumno ka jinget ka ba mangi ngidon te kadon ka wei ka subjek ka ba ngidei ban ya keren ublei ya lam ya ka jingmot ka jing perkhat bangin ya keren ya kane ka wei ka subjek ka ba don kam le se yo kumno na pedeng jongi ngi smart ban lek jieseng ngi pule ka Bible ngi tuairo nangta ngi shimbentaro haki program baper henrai yo kumno ngi kelet ya kene ka we bakata ka subject ka bangin ya keren kalong im ka jing em ka bada ka jing duai om tang ban chuduai henrei im ka jing em ka ba da ka jing duai kata kalong ka subjek ka ba nyen ya keren menta subjek ka ba thamai ka ba nyen ya keren balai ngi ya keren ya kene ka subjek kumbanga ong menta ngiwan jia seng testa ngi pule ka Bible ngi duai henrei yo ba ngim empat ka jing em ka bada ka jing duai a life of prayer ka jing em ka bada ka jing duai tibat ka dei ka ne ka benta ka babun ki khon jong ka balang syarem man lagasngi usaitan upen kelem daga basok lekse na preng jong piro piong bangala persyang ban yale nreng ngamla
Larangi tip ya ka Bible katno ro, larangi pule katno, larangi leji seng katno ro, ngi dang syarem hi. Badai namar kata babon kiba syak kiba syirhem ban syakri au belai kiba bang ban leji ji seng hanrai tang hadin kato kanela jano. Lapai din no lawan kajing thaj kajing nya mbang syok ban syakri au belai. Kadai kajing syarem ka bakrau kan mau bahaya kata kadau kalong wat lada pi duai ro rai phim em kajing em kabada kajing duai pinam la ban yeng dei namar kata kadau ngihap ban ya keren ya kadai ka subject bat ngakwa ban wanra hagarukom ka bakham yar ya kadai ka subject hagarukom ka bakham benia ngamot ban ong balara ka simpor katto kan neta euro ngin ya keren kenang baka jing em jong abat jong pi kan long ka jing em ka bangin nam syarem ka to ka jing lam perang yin tho ka jing duai ka dei ka jing ya keren jong i bat ublai to ya kata ngite yin tho ka jing duai ka dei ka jing ya keren jong i bat ublay full stop ti ya kata ngila tem baka jing duai kadai ka jing ya keren jongi bat ublay banlong Kristan bat banong bangam tip ban duai kalong ka jing lek rai kan mau ya kata ngimdei ban sngoram ngaju keli bat ong piju ya keren em hayi ngasam hoj ngiju ya keren piju ya keren em bat ki paralok hoj ngiju ya keren haba pi ya keren bat ki paralok pi ya keren kumno haba pi ya keren hayi ngasam pi ya keren kumno ya keren ya ka ei ka ba don kam ka ba dei ban ya keren lada ya thu khana ro ya thu khana ka ei ka ba ngi ya thu khana ngi ya keren ya kata ta ha ka ba ya dei ban ublai ro kalong kum ta pidon ban ong ayu yo ublai ta ong kata ka de ka jing duai te ban ong mangam nang ban duai kalong ka jing lera namar ublay dan kam ya kitu ki kentin ki babang ki batiang ki basyo jingmot wat nem kopi nang no be real duai original kabami nagadok no la jong balai sami ki kentin jing duai ki bahateng ki ba mdei ban mi ero kimi namar balai namar basu kopi nang no hagi ni ki por balak dep yo dang don ro menta don ki baduai badong kublai shibon ya me jisu lani kublai shibon ya me ablai ha don jing mot kata ka jing duai bakum kata ban ai kublai yo blai kublai kawan na kentin ublai on kerku kublai kemot God bless you pinong you blai God bless you God kalong kabam syong nong rim hai namar kata ka jing duai ban syukar ban syukopi na ka jong no kala ban yalam ban siapa bakala haba duai ya kai ka bapidon na ka no ublai pediang ya kata ka jing duai dan kam kita ki kentin ki balong polish dan kam kita ki kentin ki ba piang ni ke start bah ban duai lane ustad bah ban duai dan kam kata ka jing sta henry ka jing duai ka de ka bada ka dok no ka ba pia keren bad ublai like no ba phim dei ken ban ban kam pat ye ki kentin ki bom ya hap mo kan mau bah ya kata ka we ka benta haba pi duai wat juong khu blai sibon ya me ablai khu plus blai jing kerku plus blai kalong khu blai kumno phin ong yo blai khu blai sibon ya me ablai te wat kan mau penbe chua ba phin pendan kam ye ki kentin haga jing duai da perkhat ka dei nam dei wat shulek bot tenang ya ka bayo snau nang no kata ka dei ka jing shisha namar ka jing duai ka dei ka jing ya keren ka ba manga ngaya keren bad ublai ma phi ya keren bad ublai ya keren ya ka
Nsu ya penbot ya ka ba ya keren ki wei baru belai. Ya keren ya ka ei ka ba pidon ban ya keren personal ka jong pi baru belai kan. Om dei oh ba yo ngau ba utau duai kom ta ngarong duai lam kom ta. Kata kamu kam dei ka ba mo kam dei ka ba pidon kam shisha na ga dok not. Ha ba pi duai kamut ya kane ngaya keren kam tam ka jing duai ka ba maru ai simet jong pi baru belai kan. Oh, pi duai pen kentang jing ai ngo, pi duai pule sedang, pi la ban sim nuksa, nak baya duai lem ro mo kam lei, rei kam tam ya ka jing duai ka ba marwei simet, kei ka ba pi don na ka dok not jong pi, ya thu ho belai ya kata ke jing duai, te ban ong bangam nang ban duai, kalong ke ka ba ngau le rai. Lada ong bamnang banduai kamot, lada ong no ngam nang ban ya keren ban imeiro kabiang. Lada ong ngam nang ban ya keren ban ipa lane ban ki parlok ro kabiang. Hababat ki para beriu nginang. Nya keren ya ka ei ka bangidon ban ya keren. Tebat ubleiro ngide ban le kum takan. Nang ta tongin tho next line. Barok kiniam haka perthei ki duai. Barok kiniam haka perthei kiduai. Barok kiniam haka perthei kiduai halaki rukom katkum kajingat jengki hala kirukom katkum kajingat jongki full stop. Pi barok kiniam kata kalong kajing sisha haba pipet kiniam ge ba pher ge ba don haga perthei kiduai. Om dei tang mangi ki Kristan ge ba duai. Rei barok kiniam halaki rukom kiduai katkum kata ka jingat ka bagidon kijiu kiduai katkum kata ka jingat haganiam jiu ka jongki ka bagidon larangi pai ka testament ka barim kinong mane belai thau kinong mane jong belai bal kitaru kiduai katkum ka jingat jongki kabas ngau jenjar bah kata ka jing duai habagi kerpat nau belai ya kano kaba ublain penpau ya kabor hapedeng jongki ngau jenjar bah karukom jingat kaniam jongki habagi duai kini kinong mane ya belai thau bal habangi pule na gabanengkong kisim mo kum kanuksa lenong bakat pra dekot baar phupra hang ni lap ya gini ki kenten bat kilaya pertajam bat kilaya ot ya lade ngap hakata ka jing duai jong kinong mane ya ublai taubal kilaya pertajam bat kila ot ya lade katkum karukom jongki kadai karukom habaki duai ki da torture ya lade ki ot pen mensau ya lade dakatari daki tari bat daki waksum haban dami kasnam halor jongki ketu gede ke jingja halom karmel bikin mau bagi ya tenjuk bor bat Elijah mo halom karmel kat baduai kat bakerpat ru tau belai bal umpen i setia ya kabor mo halom karmel tik nang ban penbor ya ublei tau bal baun isen ya ka jing duai kerpat jongki kata ka jing duai jongki katkum kaniam karukom kida ot pen mensau ya lade kami kasnam henrengi pule katu ke jingcia ublei tau bal jubab shikan tenro pi ki jing duai kiniam ki baper ki duai larangi pai kawai pat kanuksa hakapor jous ahas unius ahas ro
upen long ya ka jing duai ya ka jing kenya jong ka jing duai da ka ba u ai ya la u jong khon ban thang ha ka ding bau tau belai molek un isen ei ban ngap ya ka jing duai lada pule na ka ba ar kis em khan reu lenong de khot balai ar kis em khan reu lenong de khot balai pi udon une weu jaj belai u bakar teng belai molek une u belai molek u bagi gentil ki amane aga to kapor une u belai molek lada pi duai kerpat ya u pi hapro ban kenya dagi kon kan thai la ne sanrang khnang bo un yo sngo ya ka jing duai jong pi ar kis em khan reu ka balai ngan pule henrei ulayat hagalanti kis em Israel bat nalor kata ulapan yat ialah ukhon lang bakading kat kum baki jing ijli jong ki ba mane balai thau ya ki ba utrai ula be no na khamat ki khon Israel uneus em ahas ula it ialah ujong khon ban penyat ban thang bakading kan bam ya u khnang ba ublei molek un yo sngo un pediang hon ya kata ka jing duai ka jing kenya da uta ukhon jong o kata ka dei ka rukom ba ki niam ki ba pher ki jinget ki ba pher ki penlong ya ka jing duai bat ka jing kenya khamat jong belai khamat jong kita ki belai ki ba ki mane bat ki syakri Haga Leviticus khat pra lenong kitab Leviticus khat pra lenong de khat arfuwe ngi pule kini ki kenten ba ublei uai ya kene ka hukum ba mdei ban le kumta bat wat ai na ki khon jong me ban penlek ya ki da ka ding ha umalek lemne wat pentingit sang ya la ka kerteng ublei jong me ngalong utrai ublei men ba ulai ya ka hukum ula airu ya kene ka hukum ba ambit ban le akumta te henrei kini ki khon Israel ki donte ki balakan taj no ya ublei ubaem bat ki balabot teneng ya karukom jing duai jing ai ngo thang jing le niam kumbale ki wei ki jaj ban reo ka balong ka jing ijli hakmat jong belai pi hang ne ngi wan ra ia kene gador ba om tang ki Kristan om tang ki Jew henrei ki wei ki jaj niam kat kum ki rukom jinget ba pher makiru ki duai ki ai ki jing kenya bat kum ta ter telarengi pai syakaniam Hindu kaniam Hindu ro kaduai kaniam Muslim ro kaduai Muslim lai san sen sisngi nado badang step perngap ado bandamet man lakasngi san sen sisngi kilaj ban rong syaka jaka jong ka jing duai nang ta habangi pai kiwei ki niam ki buddhist ki jain paro ki jaj niam bad andang yala poi syaka niam khasiro kajongi kaniam khasiro kaduai nang ta kaniam tre kaduai paro ki jaj niam haga perthai ki duai habangi akren ya ka subject jong ka jing duai ngi haban kan mau nak mar kata ya kata pi tehenrei ngin ya pet kat kum ka bible ngin ya keren kat kum ka tien ka jong belai ka ba kum no ka jing duai ka ba ublei upediang ka ba kum no ka jing duai ka ba mangi ki khon Kristan ni duai se ublei balai ba mangi ki khon Kristan ngilong ge ba telot bah ka jing duai ngi telot bah ban em ka jing duai dai namar kata-kata ngi hap ban ya keren bah ya kan ka benta halor jo ulum Karmel te ngiyo i ba ka jing duai
Jong kita ginong mane belai taubal kam terikam. Namar ba uta belai taubal. Umdai ubelai ubasisya. Hendrai ke jing duai ke jauh Elijah. Kalong ke jing duai kabat donbor kabat im bat ubelai jong Elijah ulong ubelai wa im. Layo ya ke jubab. Hi. Te kumta ngia keren ya ke nega benta. Haga ketin ke jong ubelai. Ki don bun ki wei pat ki breu. Ki bala juduai sya ki belai baper. Ki don bun ki wei pat ki breu ki bala duai sya ki syakita ki belai ki ba puncak ki ba harukom ban persang ban wat lenti hendrai haga bakot ki la syam baham dan jubab ngiken mau yo sadhu sendar sing ula duai sya ubelai uba usyakri ula duai sya ubelai jong kakemi jong kpa jo hendrai kimla ban yarab setia daitat anda haba ula pai sya ujiso kabakat do tam kamit hadin ba ula dep thang ya ka bible kamit kabakat do tam ba unsa lej ban thia ano angtai hagi railway track lenti surok rel ban suicide ban penit syap ban teliat ka rel ban penyap ya lade hagata kamit bakat do bau perkat bad uang bang ngam yo jubab nang no ngalawat ye ki belai ngala duai kini ki belai ki ba ki kmi pa jonga ki hikai yanga bad ki bangaro ngalanget ngala thangga bible ngala keren ben yo jisu bad kamit bakat do balada melong sisya ubelai penpau hanga bad day enda haba sabakan yaj no la jande kapor bakan wan yaj kalas train ke train bakat do bon lek ban thia no ang to haril wetrak bakan teliat jo hendrei ka bakum kata kapor kalawan ke jing teng sanya ka kamera bat kasur kabawan ban keren jo bangalong mangau jisu bat deina do baula duai syau jisu kumta ula syam baulong basisya kajing duai jo kalong kaba kiu hakmat jo belai bat la pengela ya kajing em sadho sendar sing uya le yalap keleng ki caka kajing em jo kaba ngau tenat bah la syabe no na yeng na sam uya da ka kejat ban le yalap upoi shane shari khasi jantia chongi karikot gabala tho hakisnem khat khandai spa arphusau nadu kita kisnem ngayo i bakadon karikot bau sadhu sendar sing uan yaj lenti bahasa kini ki rilom khasi jantia chongi wat ha karikot jong ka sinot haka kot unong yalam kristan kasnem khat khandai spa arphusau uya don benta bahabat ka sinot jongi hagaban penpriang ya ke gospel ke jauh Jesus Christ. Hadin bau sadhu sendar sing ulami nang ne kasin ka bakado buan poi. Ulami baruang bangan lekiu sekilom Tibet ban yalap ya Jesus. Hagilom Tibet. Hendrai ulaja no bad umuan paisho. Bad ekamet so emsem lalap so. Ti hendrai ka bangis ngau kalong ulalek no show try. Tikai ka bangi keren hang ne ngia keren ya ka ching duai ki niam ki baper ki jinget ki baper ban mangiro kum ki bangai ngi duai tongin tho next line u adam bat ka im ki keren bat u belai next line u adam bat ka im ki ya keren bat ublay full stop kane kadei kador jong kajing duan kane kadei kador jong kajing duan kumbang ila ong mene ba kajing duai
kadai ka jing ya keren jongi bat ublay tengi ken mau bau Adam bat ke imro kia keren bat ublay ka jing duai kalong kumta kalong ka jing ya keren ka jong priu bat ublay na do Adam bat ke im kia keren bat ublay habangi pule ya ka Genesis Adam bat ke im na kalenong balai habau Adam bat ka im gila hap no akapop kila saitla yo belai bat kila bam no tau so adong kila leit petri isya sanyom ti hangto kalenong balai dekat bakandai ngi pule gitu ki kenten te utrai ubau belai ula khat yo Adam bat udaong medon syae te u Adam ula juba hangto kala sedang gajing ya keren hapdeng u Adam bat u belai u Adam mula juba paduang ngalayo ngau ya gajing sawa jome ka kper bat ngala shifting nabang ngala lengkoj bat ngala buri ya lade kumto terter ngam kuat bangin ya keren benia ya katuan rai kadai tangkan uksa ka bangadon banwan ra baka jing duai kadai gajing ya keren jong priu bat u belai piin nadu gane kapor kala don gajing ya keren hapdeng u priu bat u belai bat ya kata ka communication ka jing ya keren ka jing ya selok hapdeng ubriu bat ublay ya kata ngiong ka jing duai ti tom don ai hang to nga kwa banwan ra tangkum ta tho next line ha ka Genesis sao arpun riu ha ka Genesis sao arpun riu Ngishem baki briu kisdang ban khat kerpa Ngishem baki briu kisdang ban khat kerpa ya ublay full stop kalong gabas ngau tenat syuk habangi pule ga Bible bahaka Genesis lenong basau dekat bar penriu kibriu kisdang ban khat kerpat ya ublay tangin pule Genesis sau ar penriu kaongkom ne bat ha uset hiro lakha ya ukon bat ulakhat kerteng u Enos ya u temen kata lasdang ban khat kerpat ya ke kerteng utrai kaladon kajing khat kerpat ka jong kibriu ya ke kerteng ka jong belai ha kata kapor kane ka de kajing duai hi ngi pule yo Adam bat ya ka em nang ta ngi pule ya ukan bat u Abel kumno ba ukan ula penyap ya para cu Abel nang ta ngipule ya kajing hiar pateng na ukan bat ter kumto tinang ta u Adam uladon sa uwe ukon nalor ukan badu Abel badu tau dei uset badu ne uset hadin nang ta mauro enda ulahe larang ba ulayok kon badu tau kon jong uset ma la ai kerteng Enos kamot uban sayap ubriu uban sayap uba melong uba telat bor mortal hanggap hareng kata kamut Enos kamut mortal kamut ubriu uban nem emsa ubriu uba melong ubriu uba telat bor ubriu uba melak ban le nalade hi bat kane kajing ai kerteng daka kerteng Enos ya ukon jau set lane kun ksiu jong u Adam la ban ong kumta kane ka pen pau ba ubriu u telat nalade
Ula fail haga jing ya day baru belai ula le pop baru don kam yo belai bat u don kam ban shania a belai ka jing em cho bat day namar kata nado kata kapor ubreu la sedang ban khat kerpat ya ka kerteng ka jong belai nado kata kapor ki breu ki sedang ban sngo tho kumno ban duai kumno ban wat ya ka khmat ka jong belai le seu adam mo ulaya thu te hakikon cho o gikseu cho o adam ulaya thu ya ka ei ka balaja nado ka banengkong bat kumno bagila le pop bat kumno ba ublei ula buri no ya la ka khmat hadin bagila le pop denem kimla shu ban yo i ka khmat ga jong ublei hadin bala le pop adam bat ka im ublei la buri no ya la ka khmat bat menta la de ki kwa ki sngo dan kam yo belai ki haban duai ban khot kerpat yo belai nang ne ki breu ki sedang ban sngo tho badon kam ban duai ter kan mau ya kata mo tinang ta shu nuksa bangen ya suki kumne haka Genesis san arpuei pat pila ban tho san lenong dekat bar puai angamat ban ong khat san ka baar ter Genesis khat san lenong dekat baar ter hang ne pat ni Shem bau Abraham ro ula duai ya ka jing duai ka banengkong ka jo pi hadin jong u Adam bat ka im nang tau uset u Enosh kila nang her pateng la pendap ya kene ka perthai ki breu kila nang bon hanes la perthai hadin nang tu kila le baman bat u blai u la penkut no sisin penkut hagapor jau nowa kan mau ya kata mo hadin ba u blai la penkut ya ka perthai sisin penkut na kapor ka jau nowa hadin jong katu kila ya roi biang Ushem Muhammad ujabhat Noah katengah co mo kila ya roi biang hadin bala ya roi biang kumto lami isa kapateng kumto ter te kajong Ushem kajong Ham kajong Jabhat kumta ter ba lami rosa kapateng kajong Abraham dalami isa kapateng jo Abraham dai hangne hu Abraham ngilapat ngishem bau Abraham ula duai kajing duai banengkong co khatsan Genesis lenong dekat baar ter tongin pule dekat baar kaong bat u Abraham ulaong atrai Jehova jonga meno u Abraham umpat juong atrai ublei lani atrai ublei u Jehova jonga u Abraham u yo sngo ya ka jingkot jong ublei hagat lenong bakat ar bat usupan kok ngo yala de kamdon kataka communication handrai usupan kok ngo yala de kamdon ga jing ya keren ka ba upai kten kala sha ulai usupan kok ngo yala de nang ta u Abraham ulai cari Egypt hadin nang tu Abraham ya khlat lok bat ulot hadin kata u Abraham pelaj im ya ulot u Abraham ya kendo bat Melchizedek u ya ka we na ka ba shipel how tau Melchizedek bat hadin nang ne dei haka lenong bakat san jong Genesis ngilap bau Abraham u communicate bat u blai kabamot ka jing duai u ya keren bat u blai kumtu kumangila pule haga dekat baar bat u Abraham mulong atrai Jehova jonga hatu ka amen ai hanga habanga nganang long u baklem khon ula duai ula yasaj ula yathu hakamat jong belai ya kata ka jing Shem ka jo ba ulong breu u bom dan khon bat kumto ngi pule ter kitu ki dekat ki babot shato ngim dan por ban ya pule lot menta u belai ro ula ya keren bat u Abraham ula ya keren bat u belai bat kane ka jing ya keren u Abraham bat u belai kadai ka jing duai ken ka bau Abraham u duai sho belai te namar kata kadau
habangi ya keren ya ka jing duai kane kade ka jing duai te tho next line tho kumta pateng la pateng kibriu ki yai beteng ban duai kumta pateng la pateng kibriu ki yai beteng ban duai kata kalong da basisya pateng la pateng nado kata kapor pateng la pateng hado ki hado David hado kapor jong ki prophet ki bayat lupa hado kapor ka jong ki senran ke jong Jisu ki senran ke jong Jisu ki apostol bat hado kini ki por jong i menta bat om tang mangi ki Kristan henry ki wei ki chat ni amro ki duai te to syuk ngin penkot ye ini jing lam perang da kabangi tho komne tho angto haki babun ki benta haki gospel tho kumta haki babun ki benta haki gospel ngisem bau jisuro uduai hagi babun ki benta hagi gospel ngisem bau jisuro uduai balai bau jisuro uduai namar ka jing duai kade ka jing ya keren ka babat ubelai to pila ban tho ye gini gitu khot Bible Marcos iwei lai phusan nangta Marcos Henriu sau Henriu nangta Lukas Henriu khan ar Yohanes khat nhau khandai kalenong ba khat nhau hi ka jong Yohanes barok kawe hi kalenong ka dei ka jing duai ka jong Jisu ba duai na ka benta ki senran Matthias arfunreu lai pu khandai tangkum ka nuksa rei ki babun ki benta ni syama ki gospel ba Jisu ro duai itu ilong tang i nuksa ba syukwa ban kedeu kumto te tangin pe tangi wei Marcos Enrio sau Enrio onda ulabidaino te yaki ulalech ulom banduai Haka dikot pasau pusan ti kumne ro ulapha ya lagi senran jo bakin kiu halor kaleng bat banang lechua syasiliang ka Betsaida kat ba uhi unang pelaj yo paj ba anda ulabidai no te yaki ulalech ulom banduai bidai balai ngakwa ban kedeu gitu ka dikot bidai kamot farewell kan mau itu ikente nang to bidai kamot farewell enda ujisu ula kublai ya kita kipat ba mo enda ujisu ula kublai bidai ula kublai ula farewell yaki ula letno shalom banduai ujisu ro uduai tinga kwa ban syukdeu ye itu dekat andrai mdon ai ban ya keren ngakwa ban mention ye itu kentin bidai bapin ngauto kamot ayo tinang ta khatdo swa bangin ya penkot tho sakane gawe kalain hakikam apostol hakikam saulenong tho angto arpulai hadu lai puwe hakikam saulenong arpulai hadu lai puwe ngi pule bakabalang kaduai dem diap hi kajing duai kadai kajing ya keren jongi baru belai na do
kumto ngilayo i bangilaya keren hagane gajing lamprang nadu Adam bat kaim hadu kapor gajau Set hadu Abraham ter klemkot kibreu kiduai hadu kapor jengki apostol kabalang kaduai dem tiap haga lendong basau ar pulai hadu sa lai puwe kito ki kentien baro ang to ki atho yangi ya ka jing duai dem tiap jong kabalang kamut haba ong duai dem diap kamut ka duai penrit yalade hakmat jong belai ka jing duai ka jing yasaj ka jing duai ka jing khot kerpat hakmat jong belai bat kum to hado kini kisngi ki jongi menta ngiem haga jing duai kato ka de ka jing lamprang te tharai kala biang kum to haga bayadei ber ka jing lamprang the next week ngin ya keren ya ka main point 1 te tong ngin ya sange kum to ngila sngotu ya ka tenrai ya ka nongrem jong ka jing duai kumno kami nadu meno ka sedang kumno kaya mano baduai mano bam duai te kala syai kumto bat ngin saya keren pat ya ki point ha kene ka tayo ka banwan to belai on yarap ngin mi na kene ka Bible study ringkat ka donot ka batrang ka basliang banong trai peleng kene ka jing duai ngam da perkat penlek jing mot ba penban peleng kene ka jing duai kadai ka benta ka bakong san tam bat ka badai ianga ubriu ubanget hau belai ubashisha peleng kum yanga ubriu ubanget hau jisu ngadai ban yai haga jing duai kan te tau belai kerkhung yen yang lang baro